Salesian Shillong Province ka briew bat kadap da ka jingsngewsih bat jingpangnud ka bakhraw ya ka jingkhlad kyndit jong Reverend Phadar Muct Kumar Tirkey SDB Rector Savio Juniorate Mawlai haka step tarik Nailar haka por hinyau baje mynstep ya ka met jong Latep haka tarik Lum Jingtep ka Balang Katholik Latumkhrah lakhai Phadar Muct Kumar Tirkey haka khat tarik Nailur khat khandai spa andri punyau la pynkyntang Lyngdoh haka khat wei tarik Kyllalyngkot khat khandai spa khandai pupra bat ula khlad no haka tarik Nailar hajar pusau haka janmiet tarik Nailar la pynmynta ya ka Mass Bakhuid na ka bynta ka jingjahthait ka mynsien jong Lyngdoh Savio Juniorate ha ki babun ki pat Mass Katholik ki dekat ka Salesian ki Samla pule ka Juniorate bat ki lok ki jor jong Lyngdoh ki lawan banduai na ka bynta ka mynsien jong haka tarik Archbishop ka Salesian Shillong Most Reverend Rector Lyngdoh ulalong Lyngdoh rangba ban pynmynta ya ka Mass Bakhuid ka basyongkun na ka bynta ka mynsien jong Lyngdoh rengkat ka jingsngewsih bungut ki weipat ki Lyngdoh Reverend Phadar John Sosiama Provincial ulan nyautang ki kam bat ki jingtrei jong Lyngdoh haki babun ki jaka hari lum khasi ki padrunget ni jaka ba Lyngdoh ula trei kila tu Savio Juniorate banduai bat ban penpau ya ki jingsngewsih ya ki mati babha bat ki jingsneng jingkraw ba kilayo haka jingadai bat ka jingya kendu jongki Latep Donburom ya ka met jong haka janmiet tarik Lum Jingtep Laitumkhrah habala pendep ya keduai ka pirat kat kum kaniam karukom na ka bynta ki bayam. Carry the flowers to the vehicle, these flowers. Stop the live stream. Stop. Stop it.